ka jingbun jong kiba kyrni dih drugs ka pynshongsiar haduh katta katta ïa ka imlang sahlang bad ïa ki longïing longsem. U Bah H K Thabah, Additional Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, mynta ka sngi ha ka jingpynshai paidbah ïa ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan, ka program ba kyrpang kaba la pyntreikam da ka sorkar pdeng lyngba ka Ministry of Social Justice and Empowerment ha ka ri baroh kawei. U Bah Thabah u la ong shuh shuh ba ka jingkyrni ha u drugs ka pynlong ïa ki nongdih drugs ba kin leh ki kam tuh kam thiem ha kaba kim salia shuh wat ban peit ïa ki jaka sah jong ki nongtrei sorkar ha ki por ba ki don ha ki shuti. Nalor kata, u la ong ruh ba ka por ka la dei ki nongsynshar shnong, ki paidbah, nonghikai bad ki khynnah skul kin don ka jingïatreilang kaba jan na ka bynta ban rat dyngkhong ïa utei u jingdih basniew. Khlam, which is man-made plague, kaba ktah ïa baroh salonsar, ym tang ha ka state jong ngi hynrei wat sha kiwei kiwei ki bynta pat jong ka ri India. Kaba i ma mynta ka long ba u drugs u la poi wat sha ki jaka kiba kyndong, sha ki shnong kiba pher bapher, sha ki shnong kiba ban leit ruh ba jynjar, hynrei u drugs u poi shata. Te katkum ka survey kaba la leh na ki NGO, na ka department, ka jingdon jong ki nongkyrni drugs ha kane ka district jong ngi ka la bun, ha ka la hynrei haduh katta katta. Balei ka long kum ka khlam kane ka jingkyrni ïa u drugs, ka daw ka long kaba nah ïa ka jingjot. Ym tang ïa u nongdih drugs, hynrei wat ïa ka ïing ka sem jong u bad ha ka imlang ka sahlang. Mynshem taïew ngi don ïa kane ka meeting prevention of AIDS. Katkum ka report ba ngi ïoh na doctor, 11 ngut ki khynnah samla na kane ka district ki ïoh ïa ka jingpang AIDS na ka daw ba ki dih, ba ki inject ïa u drugs. 11 ngut. Hooid, hapoh ka district ngi ki don kumba 300 duna kiba ïoh ïa ka jingpang AIDS. Na kita ki 300 duna kiba ïoh AIDS, 11 ngut ki dei ki ïoh ïa ka AIDS na ka daw ba ki inject drugs, kaba ki khot ki IDU, injecting drugs user. Te ka la poi ha ka situation kaba i ma dei shyrkhei namar ka jingkyrni ïa u drugs. Jan man ka taïew ngi ïoh ki khubor ba lap met ïap nangta na khlieh ïew. Bad ka postmortem ka shu pyni ba ki dei overdose lane kiba la dih palat ïa une u drugs. Kaba ka wanrah ïa ki crime lane ki jingsniew ha ka imlang ka sahlang. Ka jing mynta ka dei ba don ki khynnah kiba dang lum ka rta, kiba dang leit skul, ki ngop ha une u jingdih basniew. Te kum shi bynta na ka imlang ka sahlang ngi dei ban ïatrei ryngkat naduh ki khynnah skul, naduh ki rangbah shnong, naduh ki officers, naduh baroh kiba don ha ka imlang ka sahlang, ngi dei ban ïatrei ryngkat ryngkat kum ka team ban ïa rat dyngkhong ïa u drugs na ka imlang ka sahlang jong ngi, na ka state jong ngi bad na ka district jong ngi baroh kawei. Te tang kine ki kyntien ngan share na kane ka program mynta ka sngi bad nga khot sngewbha ïa i Kong D W Pakateng iba long